Seng HNYF Southern Border ryngkat pat ke HNYF Dangar Balat Border Circle ke pynpaw ya ke jingkyndit banyui ke khubor ba uwei nongialam seng bhalang ke thain donkti ki kam khaii drugs ke jingleh ke babu jingma ki khun samla ke thain khappud uni ubri ushakem udi bratip kerteng kumulabius areng ubedeiru nongialam jong ke seng AHAM East Khasi Hills District pada ryngkat bat u layo kemru yo wei unong Bangladesh Bolatip kerteng kum urana Ahmed. Yagini kibriu lakem hakalai tarik unai lur namadan berting Shillong. Habai keren bat keslem u presiden ke HNYF Southern Border ba kelang es thongni ulayathu ba ulabius areng briu samla garu nakasnong dangab DUP kebadan marjan bat kasnong Dangar East Khasi Hills District. Uyathu ba kecingkem kipulit yu halor kam khaii drugs kelap jingkyndit ya kathan khamtam ba ude unong yalam seng bhalang. Ula pynpaw ya jingkyndit ke bajur halor ke kambamman uni unong yalam ke AHAM ke Balat aru penbu ya ke jingma ke bakrau ki khun samla hakathan khappud now drugs. Ula dawai ki bor ke an bikin ai da ke jingpen saja ke bating ban tokit binia ban lap ya ke jingdon jong ki weipat kinong hai drugs hakithan khappud. Ngide kwaru ba hangti kumbolong mata ke di bolong 0% ken an uwei samla lagalong samla garone semua kasi kemdei ban bansha ilam bakla hak jing perangkam yakini ki jajigdi ki bopen buat udrox khamtame ti om kata ngilakut jumut ba ngin sapanlong ke jing kedulang na baro ki riu rangba ki sanglong kemi ki seng samla ki nong sejar sunong ki nong sejar hima ba kimdei ban ailat yak bokum kini gibriu bakin yok ban su thiet ak tiga kadai gedong bakathai bat om kata ka wei kalong ba ngi hap ban kan long ga alam ya ki pajba shathe bakim dei ban ailat ban sumar lene ban pansaaj ya ki briu khamta me ki muslim Bangladesh uni u kani ke jingleh jong uni ke jing sim kabu jong uni u rana amet ngalaban ong kadi ke jing persang jong ki katu kan hingut ki ban pensaaj ban penri tengen yo uni bakhanam baula banle i kam ki ba sniu ki ba harukom